Kapor kalabiang bangin sedang no ya gini kejing syakri bat kejing mani kejing yublay ha gini ke no pai jo gini ke sengi ke bakentang para ke basdang ngi aingo yublay namar gini ke lat ke belait luoj bo udang penyok hangi bangin jadon langkum ni gini ke yeng ke bakentang ke jong u ban syakri bat ban mani ru ya u gini ke sengi kalong ke sengi ke bakirpang katkum ke jengbo bait ke jengbo renti jong ke KGP assembly bat babarok ki balang ki badan hapok ka syatri jong ka kin rakhi ke ni kesengi kum ka theological sunday kum ta kerpat ikno ishimenta begin sngob haban kermau kerpang nakam ta ketai ke college ke jing duai ke jong pi ni pedang sobhai pi barok ki para bengait bait syagani ke jing syakri neru i pastor in charge jong ka balang jong pi hang ni ki teman besan bait barok ki rang ba balang ya pi ki long keme ki long kpa ki khon samla jong ka balang ki hep ki beret kat ki balak banyadon kumju na kam ta jong pi ki parlok bat ki parbangait bait ki bi shim mentah ka ke jing syakri nagi yeng ki sem ke jong pi lengba ka social media lengba ka ni ka YouTube channel jong ka balang ni duai bo blai undoren kat lembat ngi lengba jong ni ka por ha ka bangin yo ban syakri yo bat bangin yo matru ya ke jing kerku ha ke jing em ke jongi nga khot jing ilang baro sya ke tien jong blai ka boong ali tungin ya mani bat dem ngon tungin ya dem kho siu hakmat utrai nong thau jongi na baulong blai jongi bat ngilong ki brio ke jaga plang jong u bat ki lang brot ke kti jong u nginya duai Nyaingo ya mea try ublay ukpa jongi ubah beneng. Namar kani kapor ka bakordor bat kapor ka bakentang. Kapor ya ka melalum bat melalang nakam da jongi. Ha ka bangilala ya ka ban syong tait nakikam ki khti ki jongi. Bat ban kiu syakani ka yeng ka bakentang ka jome ka jingtmu ban syakri bat ban mani ya me. Namar melong ublay ubadai hok ban yo. Ya ka jing mani bat ka jing yaro kerku namar kata trai habang ya seng langkum ni ngi duai ba men long ringkat lembat ngi pendap ngi do men siem ujame bagi ke barok ke bangin sion pendap gandalong di sisyakum ka jing knya ka ba em ka ba iubi ka ba kiu sait hikmat ke ket jing isnai ka jame sngo atrai ki jing duai ha ka kerteng uji sungi pan amen ngin beteng ban syikri ublay Daga bangya solang ban ruai ke jing ruai ke ba arspa kendai puar ke jing ruai ke ba arspa kendai puar haba atrai ki kam jong me nga perkat kat no nga dap da jing ling ngok bakrau nga iki klor nga sngo jing riu pertat keleng saudong ka bor jong me ka pau saut ligi de khot lemar ka chorus ke jing ruai ke ba arspa kendai puar Haba atrai ki kam jong menga perkan kat nung adap da jing ling obakrau da iki klor as ngau jing reu bertan keleng saudong Kapor jong mi kapau en sim jong a to ya roya utrai melong bakrau en sim jong a to ya roya utrai melong background abang ayat eng bagi lau balau san ngas ngau jing pa so tiang kisim uding naglyar ulum
Tiki madan Ngasnyo rugi Jing beler basusing Ensim jonga Toya roya utrai Melong bakrau Melong bakrau Ensim jonga Toya roya utrai Melong bakrau Melong bakrau Aba ublay Nukun benot pan pa Kani ban shem Panglut ngam lamenta Akading na Jingkit ka jonga uba Usha uya Pan belai paryanga Ensim jonga Toya roya utrai Melong bakrau Melong bakrau Ensim jonga Toya roya utrai Melong bakrau Melong bakrau Anda utrai Unwan hap deng jing risa Ban let shaying Nang niyanga unsyao Ya ukangu Kaya rogan yaisa Wa Ngan benaru Bublay ulong bakrau Ensim jonga Toya roya utrai Melong bakrau Melong bakrau Ensim jonga Toya roya utrai Melong bakrau Melong bakrau Kejing pulih naga ketien kejing ublay ngalasot nakilay tali ki benta kata naga kitab Exodus kalanong kabalay artali ki dekot ke bakat lai bat ke bakat saw bat kumju naga kitab Isaya kalanong ke basaw pusan ke dekot ke basan ke hadu ke bahnyo bat kumju naga gospel ke kumu Matayos kalanong ke basaw ke dekot ke basan hadu ke bahnyo Kektian jong ublay ka ong bat Moses ulay athu ha ublay hakmi habangan wan syaki kun Israel bagan ong haki ublay ki kpa jong pi ulapa yang hapi bat bakin kili yang kaay ka kerteng jong u nganong ayu haki bat ublay ulay athu ha Moses ngalong ba ngalong ula ong ru kumne man ong haki kun Israel ngalong ulapa yang happy ngalong utrai ti omdon uwaipat na lor jonga omdon ublay ngan panpo yame la memshim la ithu yanga bakin tip na mingi ba na sepngi ba na lor jonga omdon shu ngalong utrai ba omdon uwaipat nga penlong ya ke jingshai bat nga thau ya ke jingdum nga penlong ya ke jingsuk bat nga thau ya ke jing snew mga utray ubale ya kini ki ay baro anda gum tau soitan ulay alam ya u syakan nong ba ka bakut barulay bu ya u halor jrong ka dong ka temple barulong ha u lada melong ukun ublay tu penno ya lade
nabala tho unai hukum ye ki angel jong o shapang jong me bat ken ra ya me hakikti jong ki bayok kumno me jenthot yala ka jat ha umau jisu laong ha u la tho pat menom tanjo yau trai uba ublei jong me ublen ker khu na ka pole ba cha skor ya ka tin ba kho jong o ngin ya duai ublei ukpa jong i uba beneng uba khoi ba uba khoi long ka kerteng ka jong me ni sngongo bat ni aingo ya me bangi don ya uba kum me ublei uba im ublei uba shisha melong mame u alpha bar omega melong mame uba sedang bar uba kot bat ngila puliru na ka ktien ka jome bak bayat hu yangi ba am don sho ki wei ki blei na lor jome melong mame ubat blei ubat hau uba penlong yangi kumni kumbangi ngilong is ngongu atrai bangi don yo bakum mame ublei batrai bangi don lang kumni ban shekri me ya rap yangi bangin snow tho ya ka jing crown ka jome bangin nang da shisha ban pendem ya lade hakikti ki jome ublei bakrau bor namar ka ktin jome ka le tho ka ktin jome ka ong bau thlit bau ki khosio baro kindem krup baru thlit baro on pla ba melong mame u jisu u bau trai ngi sngo ngo da shisha ya me bangi don yo bakum mame ublei uba em ublei uba don bor ba ublei bakrau bor ba trai ngi da duai ru habang ya don langkum ne kham tam hak bakum kani ka sngi ka bakirpang ban ken mau nagam ta ka te shlem saindur ka John Roberts Theological College nyai ngo eme atrai melayalam hak jingya lenti jangka hak ni ki shispa propose nem tam ho chibon ki shakri ki bamala sailing bakati ka shlem saindur da shisha ka lolong ka jingkar khu ka bakrau ya ki balang ki jame hang ni harilum khasi jantia Terang ida duai memenang yai kerku ya ketika Islam naduk kinong hikai kinong trei kum juru khamtam nakam tagi besyak pul ki besyak hikai baba kin pule kin pentibet hang ketika Islam saindur kin yo mat ningkong ya meha ke jing em ke jangki badan nabakin mi na ketika Islam kin long da shisha ki atyar ki ba men yo ban pendon kam yaki nakam ta ke burom ke jame kan mau ruturai nakam tak balang hang ni naru i pastor in charge ki teman basan ki rang ba balang ki shakri ke memela khot shakakam ke jome te song mame ki de ke mensim jung ke jingya it ke jilong kawai baken nang la ban ya pentelun ya ka shalentem ke kam ke jome baka kam ke jome kanang ya chaprang nagabor shakabor kan mau ru nakam ta ki khon jung ke balang kerku kerpang nakam ta jangki bagi khun ki badan hapo jong ni kebalang kenang san ha ke jinglong mensim kenang san ha ke jing i jeme ublei ba im bat ublei ba shisha kerpang na kam ta kirim payeng kristan hapo jong ni kebalang apdeng ki jing ele ke baki mat hal ki jong ki rempai menlong mame ukhle jong ki long yeng ki long sam jong ki bakin yo mat ke jing sok bakin yo mat ke jing alam bat ke jing don kat ke jong Don kat le magani ka por jung jing shakri sa shi sin pat ni wan ye kaban IT hakikti ki budan bor ke jome haka kerteng uji sungi duai amen hagani ka por in yo ban pendap no shwa ya ki kam jong ka balang ki para bangi bi baro nadu kilong kmi kilong kpa ki parlok samla ki heb ki berit rukum jo ngi ai kublei pi haga kerteng fry jong Yesus Kristus kumbalaong i pastor gani gadai ka singi kerpang ke baga assembly ke labo ke singi Theological College Sunday haga ba ni deban kan mau kerpang ya ketika college ke ba hikai ya ki sakri ki jong oblei ki ban long ki pastor ni aingo yo oblei ba ngiyo apeng jongi ye pastor Kongsdam Reverend Arki Roy Kongsdam
Ibalawan kenang ban ni don rengkat ban ngi bat kham tam e ban sam i ko khubor ke tin ke jong oblei ha ga bakum kini ke singi naga benta ke jingi tip lang jongi baro i Reverend e Khongsdam i long pastor jong ka Balang Presbyterian Light Core kabadan ha kanong Thamai district jong ka Lai Mkhra Presbytery ia ai kublei pi pastor ban ngi sungu sibun ba pila pelai e kapor jong pi ban ye don kat lembat ngi ke balang ngi scam ba oblei udon ke jingba men siam ban basa ngi ki khon jong ka balang lingba ka kubor ka ba pidan ban ai pedeng jong ngi ke ni ke jan mien oblei un long rengkat bat pi mentang in yo no ban lum ye jing ai ngu Badadian baladep ngikirpat iwe niki rangba balang Mr. WD sangkli in subha ban wan ban tuai penkentang ya kijing anggo. I pendam jing tuai. I wana jan jome trai play bok pa jong i babneng. Ya ngu ya me ko trai being. Pamela sya sobha yang i kat kini kimen sim ki bakodo bangila banya seng lang i kerteng ga jome hapo gane ga yeng ba khoi ba kentang ga jome pamela bu khnang ko trai na ga banta masyakri kerteng ga jome ya ngo ya me ko trai be na mar me dang yai long uble ga jing em ga jong mi ubalari bala sumar ga jing em ga jongi bala pensong pensa yang i gane ga jaka ga bi tenat ko trai be Kabandap daga jing suk, blay bok pa jung ibab neng, iduai khmat jome ko trai, abang idon sipor po ganega yeng bakhoi bagantang ga jome, iduai ba me atrai menis ne me penkhoi bagantang ki men sem idonut ki jongi, abang wan ban syakriya me ko trai, to pelai yengi ko trai, na ki jing perkhat ki ba Kenja perthai ko trai, Henry bangela ban puson, Syapang ke jing mayan jong ke jing long belai ba shisha ke jame ko trai biing, belai bok pa jong iba abneng, agane ka por ko trai biing, iwan ra akhmat jame, yegine ke jing ai ki barit ke jong ko trai, kilong atrai ke jing ai ki batingit, nakikti ki ba pop ki jongi henrengi duai ko trai ba me menis nei ko trai men ker khoi ki shano ka balang ka ba pandun kam ya ka kan long atrai ka jing men toy nag banta ban ya la be gospel ka jame ko trai bi ker khu atrai ya ka wei pa ka wei ka ti ka balano ka ne ka por ya ram atrai ba ka nang yo ka jing ker khu ko trai ha ka jing em ka jong ki ko trai bi isne atrai kum ki khod ki jame bangi ai shakam ka jame kanam long ye ko trai bangi anu jor bagi jingkar khu ki jame bamela ai ki yeng ki sem ka jongi enre ngi duai atrai menom theu ka jinguna jongi kum ki brew enre atrai bing bame atrai bing menang kar khu ki yeng ki sem ka jongi bangi nang la kham tam ko trai ban ai la ka jong ka jingim naga benta ka kerteng ka jame agane ka por ngi wan atrai akhmar jame nagabanta ki to ki bam shemlala man kiu shak yeng jame man ai shak kam ka jame ko trai idon atrai ibadon nala ki jong ki yeng ki sem halagi jong ki benda ko trai idon atrai bapang basitom ki sakri jame iduai ba me men kar khu ki ko trai basisen kaski kilaban kiu shak yeng jame ban sakri ban pendon burom yaga kerteng ba khoi ka jame blai bok pa jong i bab neng i wan ro khmat jame ne kapor ko trai kumbaga ki jepi assembly ko trai kalabo ikane ka ski ka bakar pang kamang ikan mau buram ko trai bi ya kaleng khatre ka jame ya commission ka jame ko trai ya ka slam ji hikai jame ka JRTC yang demokrat ko trai ka ba ki missionary jong i lado men shwa ko trai kilawan ra
ma ko trai bi i duai ko trai bi ba me men ger khu atrai ya ki shakri ki ba kodon ki jame nado ki nong trai ki baret ado ki shakri ki jame ki ba ai ka jing hikai ko trai na ka benda ban se atrai ya ki shakri ki ba kodor ki jame ki ban trai ka kam ko jame ko trai bi to ker khun mar ka ta ko trai ki nong pule ko trai ki badan na ka dai ka jaga ko trai om bakin yo tang ka ka jing start ha ka kot ka sla hen rei bakin yo ka jing start ka bakin jaman sem ka jim ka jongki am bakin lai ban trai ka kam ko jame ko trai kin yo mat ka jing ker khu ki jame ha ka jim ka jongki ko trai bi wala ki sha shibon ki jing ka jim jongki hen rei bakin sham ka jing sobha ha ka ban trai ka kam ko jame ko trai bi me ko trai ka kam ko jame ka da wa shibon ki ne ki si ko monong rai semen semuang Topen me kerhai ki nong trai ko trai bi man shan ye ka kam ko jame ko trai bi ker khua trai ki shakri jame wa me la pha ban trai ha ki banta ki ba pher ki pastor ki be ki jongi ki ba trai ki pastor ki district ki balang ho ye ki mission phel ki ba pher ko trai Kiro kilaban kendo ki jinga ha ki jem jongki henre ni duaya trai ma memen kersan bor ki ko trai ha ka med ba men sem ga jongki ha ba ki trai ka kam ga jame ko trai kin sam ga ji samba kin yo ma ju ki jing ker khoi ga jame ha ga jing em ga jongki blai bok pa jongi ba bneng ker khu atrai lau jong shakri jame wa me walam khnang ne ga por ha po ga ne ga balang ga jongi ker khu yu ko trai mon sami kubur kaktin ke jame ai baki ke baro pun pendap kene kapor kan long atrai bagi pun lari alam do men se makoj jame siau atrai jing dua jing kene kapor da kabamian ma berkelat ki pop jong jing babon na bakir teng khun be jame jisu dua amen. In beteng men syakri ublay dega menyaruai skoi pe kejing ruai ke ba shispa lai pupra banwa te ka ktien jong me atrai yarap yanga haban de shem yu jisu unong pen em babha shispa lai pupra Anwat ya kaktin jong me atrai ya rap ya nga abanda shem yu jisu unong ben imbaba ulong ublay padon bor pansnaya ki jingpang la crown kapol kajonga pan pendung kod una sesisian pat ngai khublei pi baro haga kerteng jong nong pedim pat nong sius pa jong u Jesu Christ ngai khublei ye ka program komiti jong ka balang ka balas ngaudei ban shania hanga ye kani ka benta ka ba kraw shibon khamtam ha ka ba kum kani ka sngi ka bala tip ye ka kom ka theological Sunday but namar bagari ka theological Sunday ngait kalong ka badairu nagam da jongi kum ki bala jukershan ban tip syapang ka jinglong jingman jong ka te ka shlem kasnem khat khandai spa sau pun riu ka jingyalang jong ka KGP assembly ka balong ka balang presbyterian lai mukra kala shim ya ka rai ba baro ki balang ki bran hapo ka jing kedup jong ka KGP assembly ken rakhi ka ni ka sngi kum ka theological Sunday man la gasnem ha ka sngi utrai ka baningkong jong ubnai banyo kata ka diga rai
kabakila shim. Bat ngi sngongu ru ublay ula kerkui kabalang Presbyterian. Bangi don ya ketika Shlem kabala sandor bat kabala penmi ru shibon ki shekri ki bakordor ke jang ublay. Ban pentelun ya ka kam ke jang kenrat. Oh ya ka jingya lenti kabala kumba shispa prapulai snem tam. Tehenrai ki dang don shibon ki project ki badawa ya ka jingkershan barat ba jangi kum kebalang. La kalau hak jing duai kum juru ling bagi jing ai ki jangi. Katai ke Shlem Saindur ya ke belatip kum ke JRTC menta lani ke John Roberts Theological College. Ka don ya ki courses ke baper kum ke Bachelor of Divinity lani kata ke bakiong ke BD. Nang ta ka don menta ya ke MTH Master of Theology. Shushu nalor kini ka terwaru iki Extension Studies program ke baper kum ka diploma ha ka Bachelor of Christian Studies. Nang ta ka donru ka degree jong ka Christian Studies ka baki ong ka BCS. But ka donru ka Masters of Christian Studies. But nalor kini ka donru ya ka lay leadership courses. Ke enrollment ha ketika college jong ke academic year arpujar arpulai arjar arpusau. Kalong BD kidon hadu arspa san pu nyongut. MTH kidon arpusan ngut. Bat baro ki kena pulih ha ketika Shlem Saindur kilong arspa prapu arngut. Kinong hikai baro kidon katn riungut bat kini kinong hikai baro kidai ki full time. Layo jing tipru ba ka Senate of Serampur kalawan ban kemi ban jingo ya katai ka college bat kala banjuri ka jingdon kam baladai ban tei thamaino ya ka boys hostel da shisha le sel ada don na pedeng jong pi ki bala julai ban pej ban kemi ban jingo ya katai ka college pinyo ya ka jinglong jingman jong ka boys hostel ngadi uway neki kena ubapas na ketika college bat ngi laim ngi lesan hang tai bat ngi ke jinglong jong ke boys hostel bat menta ban accommodate hado kumba arspa ngut ki kena shenrang hakatai ke hostel kala long de shisha ke ba e shibon om tang bakala rim henry kala khat nya ro shibon e kumta ke college hi kala rai ban taino ya ke boys hostel na ke benta ars pangut ki kena shenrang. Bat ka KGP Assembly ka balalong ha ka khatlai do khat riu tarik April arjar arpulai ha ka balang Presbyterian Sutenga. Kala aibor ya ka college bakan late pan jing kershan na baro ki balang ki beron ha po ka jing kedop jang ka KGP Assembly. Te kumta ki par bangait bait. Ha bangi rakhi ya ka Theological Sunday ka penken mau ru ingi ya ka wai ka benta. Bahkan ke college ke kerpat sngurit yang ilang baro bangen ken mau kerpang haki jing duai ki jongi nak benta jongka bat bangen ya kershan ru met bat mensim nak benta ke kam ke bakrau nak benta ke project ke bakrau ke badawa ru ishibon ki jing lot ki jing sep nalor kata kani ke college ke judon ru ya kata ke fund ke baki ong ke scholarship fund nado kapor jong ki missionary bat kani ke scholarship fund la julum kerpang ki sinyang de ki jing ais ngo bha ki par bangai bat de kani ki ju kershan ye ki tu ki samla ki bawan na ki long yeng ki ba kham shitam kumta kani ro kani ka wai na ki lat ka bale sing la ban ye shimmenta ka bangila ban perkhat ban ye shimmenta le se ban yarap na ka benta jong kino ki bedon kam ye ka jing yarap ka jing kershan ki jonga ba jong pi nganget katu kala shai haga bai dai bat ka jinglong jingman jong katai ka college ka GRTC ban muslim ngin ya pai no ashe ka jing slok na ka tien ka jong ublai bat namar ba ka di ka theological college Sunday ngas ngudairu ban keren halor artli kimat ki ba kongsam
kapang ka beningkong kalong syapang ublay, bat kapang ka baar kalong syapang ka ketien ka jang ublay. Badia kini ngala pensyong nong remne kitiki artli bentang ki bangala puli mene kata na ka kitab Exodus kalong ka balai ka rekod ka bakat lai bat ka bakat sau bat kum juru ne ka gospel kat kum Matius kalong ka basau ka rekod ka basan haduk ka banyo nginya duai. Kukpa jangi ubah bening sesisian pat ngiwan hajan jome. Ngiwan ban syong haki kijat ki jome ubalong no hikai ubakrau. Mela penyeng yu syakri ubarit naga naga jaga ka bakintang. Bat tribe it ulong tang ubriu. Badan hapeng shibon ke jing telot ke jing duna. Ngada duai na mar kata ke jing penslek ke jome. Bagi kubor ke ban mino nak sentur ke bat tingit ke jangu kan long ka bor kan long ka jing ai men sim kan long ka jing ai ke jing kermen nakam ta jangi way pi way ki bas ngap ki bas shashkor ka ketien ke jame kerku nakam ta jangi lang baro ki bidon hang ka por nakam ta jangi tu ki bidon hang yeng ki sam ki bas ngap ki bas shashkor ka ketien ke jame na duai ba menisnai ban ya lai lo leng ba men sim makot yo jame bau nyo ban pensyai ban pensngau tu angi kambha kam janai kam jeliu ye ke jing shisha jang ka ketien ke jame keren na mar kata ko pa hapdeng jang ilang baro mar melong ublai hi ha ka kerteng uji sungi duai amen kapang ka baningkong ka bangakwa ban keren ha ka ni ka por kalong syapang ublai ngan sedang di wei jing tu khana laong basisien kia don arngot kini ke scientist. But kini ke scientist uwei ude ubala kamrang ba but uwei ude ubadang kam kena. Uwei senior but uwei junior. Kat bagi dang syong hakat metro train ban leit pai silo ke jong yeng kesem. Kila ye keren. Syapang ke jing pela. Ke jing penlong ye kini ke pertai but kumta ter. Uta scientist ubadang kam kena ubadai ru Kristan. Wa ngati nganget ba udon unong tau unong penlong. Wa ngati nganget ba ka perthai kamla ban sulong hanre udon uwei ubatau ba penlong yaka. Utau scientist ubala kamrang ba. Bu yo sngow wi kiti jingkren jong tu scientist kena. Wong kumno mempat ngau tu ya ka bor jong ka science kumno mempat ngau tu ya ka bor jong ka science ka bala kedau ya shibon ki jing shisha ba omdon ublay tau scientist orang kena usngap no jar uklem pan pai kitien bergaung kata jing tho hakawai ka sngi uniu scientist barang ba ulai chayeng jong uniu scientist barang kena ban leit banya syami una kam takikam barabula rung ha ka office sa ka jaga trekam jong tau scientist barang kena uloi iya ka wai ka jingshna lali ka model ka bala shna bat penwandur internet ba iya ka perthai ya ki met beneng bat kum ta ter jingshna ibarit ba te hanre jingshna iba ipela bat iba internet iba kring dur ba mari rung ha ka kamera trai utau scientist rang ba ulai iya kata model barulah pejak mat baruang manu basna ya kani model ulah syam yiti jing sna kti bro manu basna ya kani model utau scientist kena ulah mdan basna ka sudan ka dan hang tu utau scientist rang ba ulah ke samot baruang phimudong kumno kan sudan la ka don hang ni klem don nong sna kata ka bomla long kata kada kejubab jang pi kalong ka bamla pan pediang utau scientist kena open pai ketien de ka bong kumno la da ini ibarat kumno la da ini ibarat phim ngai bam don nong sna hanrei kat ya kani ka perthai pi ong ba ka sulong hi nadu kata ka khlemat ong kata ka jing tho utau scientist rang ba ula sange na ka bakam ba ude atheist lani ubru bam ngai blai wat la umpat ngai blai pura te hendai ulas dang ban pej ya kisaki kisatar ki evidence ringkat baga jingat ba udon unong penlong
ia kini ke pertai. Uwai u philosopher u baka kerteng ke jang u kalong Aristotle. U penmi ia kawai ka teori jang u kabu ai kerteng di on cost. But uni u philosopher wong baya kani ka pertai la tau da uta ya uba ngimla ban yo I la ne uta u supreme abstract being la tau da uta u bakrau bor uba ngimla ban yo I ka ba kadau ya ublai baru ni ublai hakata ka theory ka jangu wong ba udai uta ublai uba shulong hi mdan batau mdan ba penlong ya u hanre udai uba shulong hi kata ka jingkam jong uni philosopher Aristotle. Shibon ki atheist. Ki penkesan ya kanya pa omdon ublay. Shibon ki atheist ki penkesan ya kanya jong ki bat kita peniru da ka science ba omdon ublay. Tehenrai ki scientist como Newton u Albert Einstein u Galileo bat kiwai ki shem ba ka science ka yalam bat ka kedau ya ki sha ka jing sha ba uta unong thao ba udon uta unong thao u ba thao ya kini ki ai baro u John Carson Lennox u wai ni ki scientist u de mathematician u scientist but u de apologist la ni unong yadai ke jinget hakawai ka panel discussion ka basngo tanat philak ban pet hakawai na ka panel discussion baru atheist huong ini kentian kumne. As a mathematician, every calculation that I calculated leads me to the truth that there is God. Haman lagi jingkain ki banganga kain kaya lam yang asyik jing shisha ba udon ublay. Henry kumu scientist wong. Kumu scientist bat unong nong yadai ka jinget wong nganget scam la daya ublay la tau danu ka bomot umpat long ublay umpat day ublay Henry uday ublay namar omdan batau yo u Henry une usulong hi utau de ublay bangingi syakri bat kapoi syakai ka bo Aristotle u shem bat kata kalong ba uday ublay utau on cost ubam shimladon batau Henry usulong hi kaktin jong blay Exodus slide khod bakhat lam ber khat sau kaya thu yangi shapang ka jingkhot jong blay ya Moses ban lait ban pelat ki khon Israel naga khti jong emparo naga ri Egypt ka ri jing long rau badai kini ka por bo Moses uong itu kantin ladakin keli yang kai ka kerteng jong nganong kumno nganong bamelong way day hang ning yo snow itu ke jubam ke snow tenat ke bu blay identify la de upen itu ya la de ka bu jubam ke bu ong ngalong I am who I am ngalong ba ngalong nakamta ki khun Israel ka khlipmat ba ki snow kan ka kerteng mdon kentian sudah kumbai pat tang ban chipen ko ngobain kekhlimat baki snow ya kani kerteng kila snow tu ba uta udi ublay jong ki kpatemen jong ki uta udi ublay jong Abraham ublay jong Ishak ba ublay jong Jacob kumta kim shimlapan hendai kila shipen ko ngo heka jingalam ke jong Moses uta ublay bangi syakri ki parbangat ublay uba shulong hi ublay ubala thau bat penlong ya kani ka perthai ublay ubala thau yang ba ya phi haka dur ba ka jing seriem ka jang te hanrai ka jing ya jang ka por haka ni ka juk haka ni ka pateng ka bangingi im la penthame yangi da shibun ki ai usoitan ubolong siem jong ka perthai ong ka Bible ula penthame ula penkelalut ya kurukom perkat jong ki brio uni ulah sailut lai kabut kabor ban riam ban pa ya kita ki banget usoitan ulah persang ban penbaklai kor kom perkhat ke jong ki babon kabala penlong ya ki brio baken taudur ya ublay kat kum gajing sngo tho jong ki shimat mdei shu uni ublay ubalong hi mdei shu uni ublay bakrau bor kila persang ban sngo tho ya ublay kat kum kajing sngo tho jong ki
ngan shim nuksa na ka kanhon LGBTQ IA++. Kani ka kanhon ka kam bauni ublay uba pediang yang ikum bangingilong. Ngakwa ban pensyai ia kani ka jingkam. Ngakwa ban keren ia ka jing shisha. Ban pensyai kani ka jingkam. Hoy, uni ublay bangi syakri, udai ublay. Uba dap de ka jing iet, uba kenrei ka jing isnai, uba iet jangan ba pi de ka jing iet ka bam jukot ang ka tin ka jang ublay. Uni ublay. Au ngapostol Paul, hoy pediang yang ikum bangingilong. Dan re ong ka Bible ka ong ro. Ba sngo bahaya ka pop. Sngo tenat ya ka pop. Ijli ya ka pop. Tau de ublay jangi. Mahatma Gandhi. Sngo tho. Ya kani ka jing shisha na ki kantin ka sermon halor ulum ba Jesus Christ Ukren ba Mahatma Gandhi seong ya ka tu kantin hate the sin but not the sinners. Isi ya ka pop nrai omi kinong pop. Uta ki para bangai udai ublay jangi. Upedang ingi kum bangingilong henry isi ka pop ka bangingile. Ka perthai la yalam ingi da uni usim jong ka perthai ubalong syaitan usim jong ka jingdom pan penbaklai kurkom sngoto jong apa jong pi ya uni ublay bangingi syakri. Om tang kini ki kenhon shibon ki brio kini kisngi. Ki thau dor yo ublay kat kum ka jing ang not jong ki kat kum ka jing kwa jong ki pan penksan ya ka jingle ka baki kile. Don ru ki brio kini kisngi ki perkhat yo ublay tangkum tu ujini ha ka film Aladdin ngam tiap kat nungut pia film Aladdin. Ki penhiar dor yo ublay tangkum tu ujini ha ka film Aladdin duai menta kwa no menta. Shisin la duai menta kwa yo jubab no menta la dam yo jubab ki rot no ki pai no. Kim le jia seng shu kim bang shu ban puli ka tien jo ublay kim kwa duai shu arta tien no ik ta ka jingat ka baki ki don ha ublay namar balay jubab ha ka por banganga kwa. Ki babon ha kini kisngi ngila seriem ko mujona. Ujona ru ula persang ban thaudur yo ublay kat kum ka jing sngo tho jango. Ula persang ban thaudur yo to ublay hakata karukom perkhat jango bau di ublay uba penher keput. Ublay uba map hadin bau dok khau la clay u chakendo ula lek ban pendap ya ka jing ka hukum ka jang ublay ula lek banyalap ka nong ba ne deve kinong ong ka tin jang ublay kinong song slong jang kan nong ba ne deve kila kala ka pamot. Barang ngak tinjau belai kitab puli kitab Jonah ba ublay ula kala ka bamot banam penjot syuk ya kanong ba ne nebe. Dai hadin jong kata ba Jonah ula sngo bitar ong ngak tinjau ublay. Kala pen bitar ya Jonah ba puli kitab Jonah lenong ka basau dekhot ka basau. Ublay ong yu Jonah hato mele bha ba me bitar. Ki para bangai ba ngila em ha kisngi hakaba karukom sko thu ka jungi syapang ublay kalakul marlot balai ka daw kalong amar ngimpule ka katin ka jang ublay ngimpule ka katin jang ublay ngiya da ka emotions ngiya da ka jing sngo ban sngo thu ublay ngimpule ya kan ka katin ka jang ublay habang ithit TV ngithit fridge ngithit mobile ngiyo ru ba di kot leng kedop ka baki ong ka manual book ublay habau thau yang aba ya pi ula aru ya kani ka manual book bangin sngo thu kam bhas phang jong u bangin tip kum no ban ya kani ka perthai ka badap thande ki jing ba ki jing ya le ko ki par bangai tungin husiar namar ngila imah kani ka jok ka baki ong ka postmodernism period kani ka por ka ba ubaman uyale bat kijing mot kijing perkhat ka jangi ladangi musiar un penthame yangi bat yongi kumbakla thaudur ya korkom perkhat jangi syapang ne ublay ki khon Israel ki don ni ka jing sngo tho ka ba shai ka jing sngo tho ka ba bet ka khlip mat baki asngo ya kani ka kerteng ngalong kila pen kongo kila pendam
kila penret, kila bot, bat kebami nang ta kalong kisaki ya kekambak ke jang ublay. Kan long rukum ta ki para bangai nak kamta jang apa jang pi. Ladang iladon kan ke jing smoto ke basai sepang ni ublay bangi syakri. Bangiru ngin la ban yo ya kata karuk kajuk karukom smoto ke basai ke baskem sepang ni ublay bangi syakri. Ngi syakri de ke jengat. De ke jing sngau scam, klem kanu ke jing artatien, klem kanu ke jing syapen thame, hangta ke batikna ke jing kerku kin bo de ke jing em ke jangi. Ka benta ka baar ke long syapang ka ketien ublay. Syapang ka ketien ublay. Habangi pule na ka gospel ka ko Matias kalau nang basau. La ya thu ingi syapang ka jing syapen syai ke jong kenrat jang Jesus Christ. Dong nu syaitan. Barang kejing pensyai ke baar. Ngisyam bu syaitan ula pendan kam daga ketien ke jang ublay. Upe syaitan ula pendan kam daga Bible ban pensyai ya ujisu. Hadin balayalam mi hajrong jong ka dong jong ka temple ong ka ketien jang ublay. Syaitan ula ong ujisu penuh ele dinang ni. Penuh yang lebih nang ni, bat open scam ya kata jing ong jang dan kaba Ukraine nak kitab sam kaba kendai puai, kaba kot kaba kadwai bat kaba kadar. Sengap ngan pulih ya pi, kide kijok kiktian kiba pensyam ka gospel Matias kunong basau kot kaba san ku banyo. Usaitan ong dak kini kikentian kiba don ka Bible ong naba un hukum ya laki angel syapang jang me, un sumar ya me hakelenti jang me baro. Ken ra ya meh laka keti bayo men jentut laka kejat ha umau sngap uta ude usaitan upersang ban pen ko ngo ya Jesus Christ dan ka bo pendan kam da ka ketien ka jang ublay bat kata ki par bangai bait kadai ka buj ka bo pentrei kam ka bo usaitan pentrei kam ruh kini kisni misinterpret ubatai bakala upendan kam bakala ya ka ketien ke jang ublay nakam ta ke jing yo jing mentoy jang mudur mapi lada ki brio kin wan shaki ying gisam ke jang pi lada ki brio kin wan shaki balang ke jang kin pendan kam da ka kot perthai ban batai syapang ke jing het ke jang hatu pin pediang hatu pin ngai Shispa nak shispa ngin kentat ya kebukum kata ke jinghi kah ngin ombai ban penget yang apa je pi unwan dak ni ka ketien ke jang ublay lada ya Jesus Christ upendan kam dak ni ban pensyaya nak benda jang ajong pi dak jo ka strategi unwan ban pendan kam dak ni ka Bible ban penhap yang apa je pi nak jingat jingma ka ba kini ke singi ka long Baman omtang baut persang bantau ban penkeladur ya karukom snautu jangi sepang ublay henry uni wan mentaru baru persang wat ban penbaklai karukom snautu jangi ya ka ketien ka bakhoi chango sibon ki hikai hakini ki sngi ki belong markhong pong bat ka baka Bible ka hikai yangi ki jing hikai ki babakla ki babon ki mi kini ki sngi ya ki bala penbaklalot ke jingat ke jangi Kamtam nak kamta jengki tu ki para bengai ki basenjor haga jenget jengki. Lapan kolmar ya ke jenget ke jengki. Dan ring aku aban ong yepi kini kinang dia, kini kinang kenrei. Namar ka ketien ke jeng ublay ka Bible kala keren syai kata ka baka ong syua jeng utau nong ya lek persya ya ukris antichrist ken mi syua kini kinong hikai ki babakla false prophets. Syua ba uni Krislam lern wan kan wan jia syua kin wan syua kini kino hikai ke bakla kum tang yu i ba ki jersey kini ki hikai ke bakla ha kini ki sngi wa Alistair McGrath Northern Irish theologian ha ka kot ka ba awai kerteng Christianity dangerous idea uong baga social media kadi ka wai na ki rensan ka ba pen baklalot ya ka rukom snauto syapang ka ketien ublay ka social media kadi ka wai na ka rensan ka bapen bakalalot ya ka korkom snautu syapang ka ketien ublay ngala im ha ka juk
jong ka teknologi nado ki baret hadu ki belasan parok ngi pendon kam teknologi thara imat lada thau ka percentage tang ka ni ka jela jongi imat bare si persen ar persen imat ki bom pendon kam teknologi tam nang ta khandai pupra khandai persen ngilai pendon kam ya ka teknologi wat lada ngim nang ru hendrai malu malat la nang he kat ban pa YouTube tengilai anang he Ngi pendon kam ya ka teknologi kalalong da shisha ka jingkerku. Ngi pendon kam ya ka ban penpoi ki shithi agni ki sngi kham kloi ka kam ngi pendon kam ya ka ban penpoi ki shithi ki program ban a jing tip ka kham kloi ki nong ki hikaya ki school ki pha ki notes lamba ki WhatsApp na ter ban pensok ya ka kam. Ka por lockdown kalalong ka jingkerku ki school haba khang school ki penlong da ka Google Meet ki penlong dekat Zoom class ki balang ki jongi haka por lockdown ka social media ka YouTube channel kalau long jingker khu ka bakrau ngalong uwai no pendon kam ya ka kalau long jingker khu ka bakrau haka bang yo ka ban sam ki khubor tin blai lingba ka technology lingba ka social media the henry habang im husiar habang im adekar dai ka niru ka atyar ka balong ka atyar bau beman uya lambakla ya ki khon ki jang blai ubaman ulong aktif ba haki social media haki ni gisngi uni ulat raibor ba ban pen sngo thu baklai ki babon pin pe ki ni gisngi shibon ba ki media ministry ki mi shibon ba ki media ministry ki mi haki ni gisngi ba shibon ru ki ba pendon kam bakla ya kani ka ktin ka jang blai ki pendon kam baklai kan ka tin ka jong blai ban pen baklai ka jinget ka jong abat jong pi don ki kan hon ki ba pen sngo thu baklam bakat ba empat pen baptis pen ngam ki nempat yo jing pen em kat ba empat pen baptis pen ngam pen nempat yo jing pen em ki yo ka balong ka jing hikai ka ba bakla ka jing hikai ka balong persya ka tin ka jong blai bat ki bapli gitu ki batlat jingat beran lali mare ban pendap ya kata ke jing pen baptis pen ngam tieng yo do jing pen em balai namar ngi ya de ke emotions ngi ya de ke jing snau klem tip ya ke jing shisha jing ka tien ke jang oblai ngim don nong rem ke baskem ngi sha pen thame hakini ki ba pendon kam baklai ka tien ke jang oblai ujisu wong gospel Matius ar prakat khandai namar kata kain tu khidalet no ma phi tu penlong senran ki ban reu baro de pen baptis ki ka kerteng ka jong kupa bat ka jong khon bat ka jong mensim ba khot khlem ong kumno bat pen baptis la ban pen baptis hai ki rukom ki ba pher la ban chu senren la ban chu ta la ban chu pen ngam te henrei pen thikna ba ka jing pen baptis la pen dap ka kerteng ukpa u khon bat mensim ba khot la ratam duna nang tati bakla bat ye kajing pen baptis dei ban le tang shisien i pastor in charge jong pi ila a ye kajing batai ka ba shai bhai ka ni hana ka good news tv ha kajing ye kran jong Yohanes jong Jisu baru Nicodemus ha ka gospel Yohanes kunang balai u Jisu ong lam da kha pat yo brieu ne ka ban men sim unum yo ban le besut ha ki ma jong blai kidon ki kan hon ki bapen baklai ka rukom snow thu ya kan ka bentang ha ka baki ong kan ni ka jingkano men sim ka dai ka jing pen baptis pen ngam la pen baptis na ka mentah pen ngam na kwa ban dia thu ya pi ka ni ka bentang ka bu Jisu kran hang ne ka kedau ka bentang ka baning kong ka ni ka jing pen baptis da ka bentang ka baar ka dai ka jingka arsin ka banau men sim ba ko snow si banong Shibun ki kan hon shimat ki mi egeni ki sngi bat kini ki shupendon kam ya ka Bible tang na kam ta jing yok mento ya ladi shimat don ro ki bat haudor yu blai bat ki penbor ki brieb da ka baki shupenting kok tempan kitu ki bak kham jem rngiu mo ki ongi khasi kham jem rngiu kham tieng ta filos ngo penting la tieng sumar ki para bengai yo ki dei penban kita ki prosperity gospel ministry shisin pet shisin skap o sngo tenat bha o sngo bang o ka irhem bha
Henry ke Bible ke ong Shithi baning kong Yohanes nong basau kot ke baning kong go have baik wat nget ya ki mensiem barok Henry tu pentinju yet ya ketika mensiem laki long ne em na ublay na basibon ki nei tholo pa balam ler kila lek mi no syaka pertai ko ki para bangen ila em ki sngi ki ba ila em ki sngi ki ba ladang yem da bishar ladang yem da tenju yet bha sumar yo ngi sya ya lam bakla Syaitan upendon kam da kani ka juk ka boj pan penthame yang apa je pi upendon kam da ka ketien ka jang ublai upendon kam da ka ketien ka jang ublai ban penhap yang apa je pi ne ka jengat ho ula persang yu jisu tahan reu syarem balai kum no jisu job ka dau kalau nomor jisu Kristus utip ya ka ketien ka jang ublai balai ngi hap da ka jengat ka dau kalau nomor ngimtip ya kan ka ketien ka jang ublai ka bola ai hanga pada pi pengin pulih ya ka ko ki para banget dai namar ta ka ka theology ka long ka badon kam hadu kata-kata ka jinglek pulih theology ka muthan tang ban long pastor bon le se ngidon ka misconception dai sisen lek pulih bidi ka mahab long pastor ba ka jinglek pulih theology ka long ka badon kam kajing let pulih theology kamut tang bangin long pastor don ki parlok ki bala pendap ki kajing pulih theology hendai kim kwa ban long pastor ki kwa tang ban tip kham bha kham jeliu ka ketien jong blai don na preng jong ki ba blai khot check away par ka feel don ki bala long pulit don ki bala long counselor don we parlok man taw yakun ya ka UPSC exams but don we parlok upendep ya ka bidi hau benai April ni journal exam benai late March hadu 1st April kam tu upendep ya ka exam hau April exam bidi but hau benai meu ya kon ya ka NET ya ka NEET exam upas 4 yo ya ka result bidi namang yo result hadu benai August ya ka bidi 4 yo result bidi uni oleh join doktor oleh pulih pentibet saya kam doktor dan mereka ka basngau tenat kalong habang ilayo ya ka jing pule ngilayo ya ka basic kumno ban snow thu ya ka ketien ka jong blai kumno ban pule ka ketien jong blai kalau long ka jinggar khu kalau long ka bor kumno bangin yada ya ki nong hikai ki babakla don shibon ki batrai kum commission worker kum ki missionary kum ki nong hikai bat kum ta ter hendrai ka basngau tenat kalong namar ki layo ya ka jing hikai theology kini kila longru kita ki nong yada ya ka ketien ka jang oblai na ka keti jong kita ki bashim ka bu ban penon kam bakla ya ka ni ka ketien ka ba khot jang oblai sngongo yo oblai man ta ka mi siki courses kom ka Bachelor of Christian Studies diploma degree kini ru kilong ka wei na ka jing hikai ka balong ka jing terkhu na ka mta ki khon jang ka balang bangin la banja khon banja shim mentalang banja da ya ka ni ka jingat ka jongi banja da na ka jing pendon kam bakla ya ka ni ka ketien ka jong ublai uni ublai bangi syakri ulah syani hanga barapi ya ka ni ka kam ka bakrau la syani hanga barapi bangin shim ya ka jingit kli banyada ya ka jingat banyada ya ka ni ka ketien ka jong ublai na ka tersim jong kini ki ba shim kabu ban pendan kam bakla ya ka ko ki par bangi bangi rakhi ya ka ni theological Sunday nalor ka jing kershan ka bangi la banya shim menta ban kershan lim ka jing ai nalor ka jing kershan ka bangi la banya shim menta lim ka jing duai ka jongi ba don kam yang apa ya piru kalau ngin duai wat langim le singi don ka jing tip ka baduna sipang ka ketien jong blai hendringin duai ngin pan ya ka bon no blai terai pensyai ngi kum no bangin ngau tho ya ka ketien ka jong me pan no bangila ngau tho hang tangin la banjada ne ka keti jong kita kisuri kop sti lang berat bakinam yo ban shim kabu ban pen bakla ya ka ketien ka jong blai bakinam yo lat ban pen thame ya ngap japi dak ba pendon kam bakla ya kan ka ketien ba kho jang o blain kar khu nakam ta ka buram jang o amen ni ai ngo yo blai
ulai lam bolu dorang kat lem bat ngilang bagani jing syakri nadu basdang bat hadu kani ke bentai ke bangin sepenwai no yaka ai ku blai pi baro ki perbangait ki blai shimenta ban syakri lang yu blai hagani ke yeng kentang ke jang o kumjo na kam ta jang pi ki perlok ki badan ki yeng ki sem ki blai shimenta hagani ke jing syakri ban syak skor ke tin ke jang o blai un ker ku ngilang baro ngin penwai de ke bangya solang ban ruai ke jing ruai ke bahan reus pa lai po hun riu reus pa lai po hun riu hadian gani ke jing ruai nan kerpati pastor in charge jang ke balang reverend Lindan Sim in ngau ba ban po ki jing duai bat in pelai de ke jing ker khu penwai try pak menta ke jing ker khu ban penduk ngi bapop jing e jong me hangi tu bo bahapop nginom ya ingop art likit khot reus pa lai po hun riu Pamenta ajengkerku anpen kendungi Bapa jeng ejong mi angi tobu Tungin duai ban ngin sapediang ke jingker khu penwai ublei bo khpau jangi bahabeneng ngiaingo yeme bemela don rekat bat ngi ke ni ke jieseng bari ki benta baro jo ke jing syakri ke jangi yeme ban ngiaingo ru na ka bentai pastor jangi reverend e kongsdam ibalawan ban besai ke ktien ke jongme ha ke ni ke sngi ke bangi rakhe kum ka theological college Sunday ha ka bangi le duai ban ngi ai jingker shane ke JRTC Mauklot Berhaka bangi perkhat iki berjeliu ki jing kai shong tan rai na gahtien ke jong me shapang ke jinglong blai ka ba me melapan pa hangi ko trai kan ran bat shapang ka htien ka ba im ke jong me da ka ba me melak kreningi ngida duai ngida kerpat bagi sembo ke bai pastor ilawan ra apdeng jongi ke ne ke jingmot ke jongi bat ka phang pedeng jo ke jingkren ke jongi shapang ka htien bat shapang ublai kin long ka jing penrus pa ai ka jing so tho ka jangi ya kamayan belai ngi duai ngi kerpat be men kerkhui pastor ya ka yeng sem ka jangi bat ya ka jing shakri ka jangi ha ka balang lat kor ba ki wei patru ki jelli ki be me penyengi kerkhui ngi lang pro ko trai kum ka balang kerkhuru ya ka JRTC bakanang roy kanang ya shaprang ya kini barok ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ka jong utrai bat undong pen em jangi u Jesus Christ ka jing ai ka jong Jesus Christ u utrai ka jing e ba ka jong blai u khpa lambat ka jing slok ka ba thyang ka jong men sem ba khoi kin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reu ngai kaleng satalak ka ne ka perthai menta bat shadoki arta bam jukudro amen.